Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka New Integrated Territorial Organization Central Body hanne kasngi kala lej ban ujor sya ka Chief Secretary ka jilla ka kong RV Suchang halor ka jing pendon kambakla jongki officer ya ki kali sorkar. Habakren bat kinong to kubor hadin ka jing yakando bat ka Chief Secretary o President Kahito uba don boklang bekar ulayatu ba nakaliang jong kaseng hakini ki kendiat sngi kalayo ya shibon ki jing ujor na ki pajba ya ka jing pendon kambakla jongki officer ya ki kali sorkar ha ki kam ki jam jongki ula ongru babun ki kali sorkar ki poi lejbu briu sya airport sya yo bat ki poi ru ban lejbu school ha ki school ba per Kani kadai bagi pendon kambakla ya kakali sorkar hakikam jongki simen. Nakaliang uba don boklang ulayatu baka Chief Secretary kalakular ban chimkia habaya dei batkani matchen kan sato sekitnat sorkar baper halor kejing pendon kambakla ya kikali sorkar hakikam kijam jongki officer simen. Organisation mentagasni ilawan ay gani ka dorkas halor ka jing pendon kam bakla yaki kali sorkar hapok gejala gejungi hagani ka dorkas ka bangila ai si Chief Secretary ngila kentu yi ban betha ya bro ki department ba ki badan hangni hapok shlom na hapok mekhalia bro hi ba kini ki nong tre sorkar kim dei ban pendon kam bakla ani kim dei ban pendon kam shimet yaki kali sorkar kumbale chau school le yo te hakani ka memorandum ngila kran shai badi ngila ish ki jela kum kunuksa kum hapok kerla kala penteri kam bante la kam yakini ki kali sorkar te ngila iru ba kajing pendon kam bakla yakini ki kali sorkar de kini ki nong tre sorkar syaka ba lecha airport ru ki pendon kam lecha po cinema hall ki pendon kam shayo shahat bat man pen lebu school ya ki kon kumjo te kani ka jing pendon kam bakla kini ki brio sorkar ya kini ki kali kade halor ba kimju maintain ya kataka logbook daki drivers ki jongki te ngila akan turu ya i Chief Secretary ba idei ban bu ya kataka logbook ban yo record ya ka jing yang jongka kali sorkar nadu ka por ka jaka bat sakijaka bakiya khanang bangin lap ba kumno la pendon kam bakla ya kiniki kali sorkar te haka jing discussion bat ki te nakalian jong ICS ila ong ba in examine ya gani bat in pa ha ki department ba pher ban batha ya ki ban buat ya ki kendon khanang ban yo ban te lakam ya ga jing pendon kam bakla ya kiniki kali sorkar katkum ka source patkum katkum ki RTI ki don kini ki ML05 ru ki badai ki kali sorkar haka registration indala check ka dei ko government vehicles kam dei ka kali shimet don ru takada ni hakane ka dorkhas ka bangi ai nila tho be ka jing pindon kam bakla ya ki kali sorkar ta ki nong tre sorkar bat ki bahayeng hasem jong ki nong tre sorkar hakane ka dorkhas nila tho sha ni khlam mention ni ki 0105 badai nila lap katkum ka RTI ba ka don ka kali sorkar ki bala pendon kam bakla dakini ki officer but ni kenturu ya ka CS ba kadai ban pendon kam hok ye ki kali but ya ka tu ka kali la authorize banya tam utu driver jong ka tu ka department officer kumla setia banya gitu ki kali but nang ni syakmat ni kum ka seng hito ngin jai budin bat ngin check ngin shondor bat ngin dangilap bakitu ki driver ki bompong uniform ani ki bomdan ID ngim man seng ya hapan penher ya ki ngin bat ki tuka ML01 lada ka sorkar kale menti kam le e kam te la kam ya kaneka jing pendon kam bakla ya ki niki kali sorkar jing ujor naki pa jong song baper ba wat ngi ru ngilap hide ka khamat ba ngin dala le ki vi department ngam pa berketeng kini ki department ki bomdan tangga kali sorkar ban lej wat jing tip la ne ban wat survey henry don pat hangne ki officer ki bo pendon kam RR laila ye ko ka kali ka bo su jokor ru mena kan dang shan ngi i ba skajing ye tho kilong he kila pendon kam ki jorwan shriak te kane ka bangim la ban pediang badai kane ka penserwakai ya ka pisa jong pat ba ka bo su thamula lelei
long ba kani ke sarkar man ko por bisa i ba ong ba kamjudon ye kata ka sufficient fund la ne kamjudon bisa ban siu ye kutulap sarkar ban siu ye kata ka tulap sekinong hikai bat kimdon bisa ru ban penyat ye kini ki kalikit nong pang te henrei ban pendan kam shimet pat ye kini ki kali sarkar kidon ka bisa te ban te la kam ya gani ke jing pulut put jong ke sarkar ni dawa pa barok kini ki kali sarkar kini ke MDA government kala de ban bar ban khang sendan ya kini ki kali sarkar ban lechpok airport shopok railway station shopok bus station shopok cinema hall shop sha yo shahat bat ban de chauru ya gi khon jongki shaskul